Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin Bashimti kumu Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ubah penyait sings mentakasngi ke Arpulai terik ujeleu arajar Arpulai ulakhot ya ke Executive Committee ke meningkong banyak keren halor ki mat ki jura ki baka isi kan shim hagani ke dorbar mang tingka badru ban wanra ru yiki ain ro haga dorbar Habaya keren bat kinong thok khubor hadin ke jingelang ubah penyait ulaya thok baki isi kalayo banyak keren halor ke dorbar mang tingka namar baki dang sushimti ki sngoto baki don kamban wanra ya ke mang tingka kaban long lasai ke sngi ke arpusau terik ujileo arajar arpulai ulaya thok ru bahadin baki la shimti ya ke isi ke batmai nakaliang jong ke isi ke lawan ra ya ki ain ro bat ki jingpen kela ya ki katto kat ne teli ki ain ro kum ka council service rule kin teo ya ka snem thep kam ha ka council kata kan long kat kum ka anjo ka sarkar jilla kata hadu lai phu hunyo snem karta kawai pat kadai ban wanra ya ka amendment ya ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine arajar arpulai kani kan don ka jing penkela kendian Executive Committee meeting ke Beningkong jong ka KHDC kala yo ban syong ban penbej iba bun teli ki kam ki bai dei iba kam long kerki ha ka bai dei ba kani ka session te ni ya don lang baro na du deputy CM iba PNCM KM ketup lang ba Victor Rani ba kiwe te ni lai kren ha bai dei ba ka agenda jong kani ka budget session jong ni senam arja apply apsa namar ba dang shushimti ya kani ka kam tingi sungthu ba kadan ka jingdan kam kerki ban wara ka budget session banam khata ya ka nono ka jing trekam jong ka ki department ki repair council ni so dei bakat kum ka jing bit jong ka office jong chairman lakhot ban penlong ka budget session la shai ka singi ka arpu south rik bat kan kut ha ka arpu praterik bat ha kani ka budget session nganam batai lut ya baro ki details nomor ngimpat long man batai ha onda hadu dalam place la syai kesngi ha ka house te kindiat katu kat ni ki jingdon kam ki bangi kwa ban pentip shapi ba wat la dang tang katu kat ni sngi bangi shimti ya kan ka isi ka batmai ha bai dei ki bills ki badon kam lawan ra ya ka consideration jongka Khasi Hills Autonomous District Council Service Amendment Rules jongka arjar arpulai kani ka amendment jong ni ka Council Service Rule kaya day bat kajing wanra amendment habi day ban pen kio yakarta yo kam yo jam nam ta kinu ki applicant hakani ka office ke jungi ka bomut nginra bekat kumba aina ka state government kamot like who news nam like news nam kabaar pan nginwan ra ru ya ka amendment hak bede ba ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine first amendment bill arjar arkulai kani ka amendment kan don ka jingpin kelak ha ka appendix ha ka appendix D kaba yadai ba ka certificate lani ka sernot ya kini nong aidawai ni icon bat aidawai kan bat khasi idan jingpen kelak dan iban kamlong paka bah karukom ai ka sernot te namar ba kabarim kamda batai shai de se ki address jong utau nong ai dawai kan bat khasi let's say de khun jong no nakanu ka shnong kumta tingila wanra amendment habi de ba kata knang ba kitu ki nong yo sernot habaki penan kami ka sernot ban ai shinish tai kamot kan long ka full details jong ki kan dan hakata ka sernot te itai de amendment habi de ba kanika Traditional Medicine First Amendment Bill 2023 te idan ru iwe i bill habai day pa kanika MDC pension ya kaba kanika Khasi Hills Autonomous District members pension bill kaba kadika repeal bill 2023
te namar bangi pek kat kum ka isi ka barim kala persyang ban wanra ya kani ka bill ban repeal ya kani ka act pension act jungki MDC te nakal yang jungi ngisno ba namar bangi dang shushimti dang tang asngi laisngi ya kani ka isi te habide ba kani ka bill ngin put on hold shwa ngin bu shwa but ya kani la rai da ka isi ban re-examine but ban review but kumju ru lada don kam let's say bangin da don da ka weka select committee ban ngin pha ekani ban yo ban wat benya pha let's say ke jing don kam ka namar ba kani ka case ru jong kani ka MDC pension act ka don ka case apo high court te kani tak dam yum kwa banya kerentan ha kani ka session mentah but ngin sa nakal yang ke isi in pa ekani syabadin pa committee ban re-examine ban review ya kani ka benta jingsha ngi la don ka we ka hospital la ni kadi ka khasi traditional medicine hospital ka kerteng ka kadi ka bangi yo na ka fund jo ka excluded area ban la perlut la dam bakla la pun crore nam ta bentai kani but ya kani ka hospital dak shudaction but ya kani la tei hang ti po lum sok pet beneng but ya kani kadai ka jaka but ka building jong ka council ka pet da ka council asset department ka shu don no ka jing duko namar ba ni pat la ben be sin nama kani ka jing tmu kamdei nam ta kini ki nam ta ka general hospital kumba kani ka covid tik ya kini kinong sumar ada wai kembat tenrai si te ita kendak ibangin hal hiban kendak nak kalian kecumi.